Tiap kabasuk bak men ye pi baro. Sai sin ye pen pau ye kacing sngu kabak rau e yo blai. Bau la pen yo biang hangi ye kani kapor pen ye selak pat pai shu. Ling ba kacing ngap ba skor ne kakdien kajong u. Badru ha kicing duai. Ashwa ye kabangini lej shakikam ki jam jogi ha kani kaskim baro ka we. Sasisin na kalyang joka good news TV ni pediang sung bahaya pi baro ki perlong. Bat ki paraman sim makordor syakani ke program. One ban mani. Nga ai ko blaya pi baro ka kerteng ka jong try but unang pen im ba ik ye jong ye u Jesus Christ. Bat nga shimru ya kani ka kabu. Ya ka ban ai ko blay snyam tmai basuk. Bat ba kemen ye pi baro. Bat ka ban pa jo ka jis lok lingkot ha kani ka step ka long halor ka pang. Ka jingkular u blay. Ban long ringkat lambat nge. Ha ka bangala pensyong nung rim naka kitab Exodus kalanong ka ba life lie kadekon kabakat saw bat kikin ki ba ong kumne ute ula ong kak mat jonga kan let lambat me bat ngan ai ya ka jing shong thai ru ya me ki pramen sim ba kordor kane ka benta ka yathu hangi syapang ka jingja ha padang ublay bat Moses kuman syupen kan mau ublay ula khot ya Moses syaka kam nong yalam kata ban yalam ya kikun Israel nakari Egypt ka ri ka jinglong merau syaka ri jong ka jingkular ka ri kanan ladang ipulena du kalenong ka ba arpu sau terter hadu ka ne kalenong ka ba lai pulai layatu hangi kat ba Moses udang lekiu ban samit sau peu sngi bat sau phomit halor ulum sinai ban Syam bat ublay hangta hakata kapor kaba omdon Moses kum unong yalam kikun Israel kila lendat ya ublay da kaba kila penlong blay no ya ukun masi bala thau da ka ksiar bala ong ba Moses haba ula tip ya kata ula wan pai shaki bat ula sneng yaki balai bakila le ya kata kabasniu persya hakmat ublay balai bakila klet ya ublay ubalaya lam ya kinadu kari Egypt hadu kata ka klimat Moses wala hapdeng ka jing bitar henry kum unong yalam basya udon ka jing kli yala ka jong ka kenhun ban pnio biang ya ka jing asuk bat ya ka jing mam hapdeng jongki bat ublay uya sai akmat jong ublay ba ublay un isnai ya ka ban map ya ki pop jongki bat ka ni ka de kapur ka ba i bat ka ba sosa tam ka ba Moses uya kendu haka jingat lenti kum unong yalam bat ngi yo iru ya ka jinglong ka ba kerpang ka jong Moses ka ba pher na ki wei kinong yalam kata ka jinglong hong ka jinglong khut ka haka jinglong jing im ka jing IT lut yala de met bat men sim bat ka jinglong ka ba shisha ka jong u kat hadu ba unut ban ya sait bat ublay uong lemda lekak mat jong me lembat ni di wat ya lam shu yangi nang ne haklanong ka balai pulai di khot ka bakat san kini kide ki kentin ki ba Moses ubu hak mat jong ublay naka benta ka jingyat lenti ka badang sa ma u lembat ki khon Israel hakabaki dang day ya kaban hapan yat kabas ngong tenat haba puson halor kan ni kabenta nyo i ba ublay uyos ngau bat upai ketin sya Moses hakato ka dekhot ka bangladap ya kaban pensko menem hakaba ublay ulong ka mat jonga ka let lambat me bat ngan ai ka jingsung thait ru yame ki paraman sim bakordor kumbakane ka sing ka day ka new year lane ka shitrik ka sing ka ban ningkong e jong une usnam ar hajar ar punriu bangi yo ban yu kejat kumne bat nang ni syakman ni hap ya ka ban yat na ka wei ka sni na ka wei ka tiyeu sha wei ubnai sha wei pat hadu ka bakut une usnam namar ka tangala ban ong kalong srium kum ka lenti lane ka surok ka batmai ka bang nyimpat juyat menno nyimpat tip la ka long ka bakumno la ka long ka bakedor ne ka ba bet ka ba at ne ka ba them ka khoru khoram ne ka jili bha kalong rukum ju haw ne usnam nyimpat la ban tip lupa
hakis ngi kita yau ki benai banang wan lingba uni usnem kabangi hab ban im bat ban ya syakmat nyempat la ban tiep ka kabangi kendu la kalong ke jingpang ke jing sitong ke jing duk ke jing kerdu ki kut lat kat sabapai ki jing kerdu kam kerdu jam ki jing bom biang ka kam ha ka kamai ka kaji ka jing syak knyot ben ka jing syak thombor ka jing syak lebor bat kat dong ngut na pedeng chongi ki barang sa hadu bakut une usnyam namargi im hapdeng kini kisni ki bom tikna hot menta ngidang ya syam ngidang ya kemen kumne bentip sibit nilai syai omdon syu ni yo ni matang ki jingsuk ki jingkmen ki jing pahu pahai ni yo un long ru usnyam jingkerku nyimpat diep henry kabadon kam yengi kalong kabangin syu nget bat ngin syanya bat ngin ai tilut bat ngin pendem ya la kamon tang haka jingelam kajong belai bat wat mut haba ong tang bagi langit bagi syanya haka jingelam kajong ublay ngin light no na kijing ki jerwet bathan sasan ya kajing im kajong im kamong kumta ni haphi banya kendu shibun kijing Henry wan lakat taru ublay ula kular ban long ringkat lembat ni kumba ula kular ya Moses bat yakikon Israel ban long ringkat syadu bakin poi syakari kajing kular kumta kajingan lenti kajong iru kamlong kabasuk ngila ban yakendu shibun kijing du jingkermen Henry ublay upentik kena yangi ya kajing dan ringkat kajong bat haba ublay udon ringkat lambat ngiken mau wala nangi don hapdeng kijing eru ngin yo ya kajing syong that ngin yo ya kajing jathan ai bana markata haba ngin yat lingba une usnam ngin yat haka jinget kajing kermen jong kajing dan ringkat kajong ublay to ublay un yo ya kaban kerku yang ngilang baro ya bas ngam bat syak skor ya kajing slok hakane kasdam bat ublay na kabenta keburam ke jong amen daging ne pendam ha ublay ke jing duai ni duai kok pa jong ye ubah beneng bat ubah jerong tam ya ni pen pau ya ke jing sngongo ka ba krau ya me ko kendruan ha ka ba me la syak sngo bha yang ni sajisin ko try ba ik ya ha ka ne ka step jo ka ne ka sngi bangi yo ya ka ban ye syong ban ye slok lam bat me sipor Hashua bangin sedang ya kene kasngi barok ka wei jongka. Nyidas ngangu ya me ko try ba ya. Manamar ki jing isai bat ki jing kerku ki jong me ha ka jing im ka jong ka ba me jut sai hala kasngi. Kendrat ba ya ngi dapru ya ka jing sngongu ka ba krau ya. Ha ka ba me lapan yo ru yang ngi atrai ya kene kasngi. Ka ba dai kasngi ka ba ningkong jong une usdam. Ka ba ngi la yo ban yu kejat bat ben pediang ya une usnam ubat mai usnam arhajar rio kendrat ba ik ya habangi kertyang din nyi yo i sisanya ka kti ka ba klanbor ka jong me ka ba mela ya lambat ya ka ba mela don ringkat lambat nyi hadu ka ne ka klimat ka ba menta namar kata ko try ba ik ya ha ka ba sedang jong ka ne ka sgi bat ha ba sedang jong une usnam nyi duai ru ko try ba ka ju ka kti ka ba klanbor ka jong me ka ba mela dan ringkat lam hakisi ki bala letno jo ka jing im ka jong i kan ya lam yang i ko try hadu ba kut jong une usnam kumangila yo ru ko try ka ban ngap ba skor ya ka jing slok na ka ktin ka ba im ka jong me ka ba penken mau ha pedeng jong i ya ka jing lam ka jong me ya ka jing kular ka jong me yo Moses lambat ki kon Israel ha ka pedeng ka jing hat nanti ka jong ki shedu bakin poi syakari jong ka jing kular kendrat ba ik ya namar kata ro isnai ya rap yang iru ko kendrat ba ik ya bangila ban yat ban ngai skam badro ban syak ko kendrat ba ik ya ha ka jing kular jong ka jing don ringkat ka jong me namar kata ko try ba ik ya ngis ngau tu ba ka jing hat nanti ka jong ilang ba une usnam nyimla ban tip ka ka ban ja ha ka jing im ka jong i
Namar kata ya rap yang bagi la mensyanya bangin IT haka jingelam bat haka cipenya ke bastat ke jong me badru ba mensim ba ko jong me unyo ya kaban ya lam yang ikut kendrat ba ik ya hadu ba ko jong une usnam bangi yo ban pediang pat hawe pat usnam ubat mai kersan bor yang namar kata long ring kat ru ko try haki por baro jo ka jing im haki jinge syam ki jinge kendu ki jongi bangi nyau skam ko try haka jingkular joka jingdan ringkan ka jaume doker khu ko try ya kan ka por ker khu ya kan ka sngi bat ya lamru ya kan ka sngi barok ka wei ka jongka ni IT bat nishan ya ka jing ya lam ka jongme dan ringkat ru ling baki sngi basa joka jing im ka jongi barok na baki ne barok ni pan ni buti haka kerteng ka jong try bat unong pan ia ba ik ya jongi uji su Kris ni duai amen.